Ka khun Hinyo Trap National Awakening Movement khnam ha ka khatlai tri jilio kala ajing mut pan pha san 4% na state reservation policy na ka banta ki pat khasi ba jantia da ka ba pensyong nongrim halor ka jingbon pat la ne ban shuk hin kelum lang no ya ka pra 4% ka bha na ka banta ki khasi jantia bat garu ya ka ne ka jing ajing mut jong ka khnam la IT da u president jong ka uba pendap board thiau saibon Shah Uba LK Dingdo, Secretary Expert Committee on State Reservation Policy, Balathung da ka Sorkar Jilla, na kabanta ban bishar thamma ya ka jimpentrekam ya ka policy ha ka Jilla. U Working President ka khnam ba Thomas Pasa habakran ba kinong thok kubor ha ka khatlai trik jilio. Ula ong bana kalyang ka seng na ka por sha ka por, kaladap ajing mud, bat kani ka sin menta ka day bakapan ka Expert Committee. Bat kidan hadu hanyaw tali kimat ni kijingmot siya ka expert committee halor ka state reservation policy. Kumba la pa ba ahi lamba ka ni ka expert committee bala thau do sarkar kila khot ya ka public opinion la ni ka views jong ki babon balang kunthur jong ka seng ban ai jingmot halor ka ni ka amendment ni ka state reservation policy. Dan kala last year ka khat santarik jong daw banai. Dan kala ka jong ni nakapor si kapor la ju ai na do ka lai poi trik ju banai mi arajar khat lai arjar pulai ngiladap ai ka jingtho sa ka government henry kani pada ka di bakapan ka expert committee tinggal pun koi officially yang ka city sa expert committee but kumba chupunti ba ka ngidon kumba total hadu nyutli ki jingai jimut sa ka di ka expert committee ka banengkong ngila ajimut sa sarkar ba kadai ban delete no ya ka tu ka pentin autonomous naka para one jongka SRP ka kana spa ni puar kabar pada nilai jengmut bang sarkar kadibat hakam no katkum ke jengbon pat lene katkum ke population kata kadai ke benengkong lada kim lah ban le kumta ban lait ke jing sutu bakla le ke jing fair je men rew ai kan long no daga kompetitif ya ka promotion boro dunia kon baik wa bawan chahmat unyo mau lada kim lah kumtaru kumba ngila dawa na kaseng nado kasri kebenengkong ba 100% dari banwan no show kasi jentia ti iwe ni kini kilai kita ke option ngila ai siti expert committee ka balai pada ni la jimut syaka sarkar bahaka paratu jongka SRP ma ka kala don iwe benta ba tho ba ka jing hakam ka di bendai ba da ka ba budru ya kata administrative efficiency te nakaliang jongi ai jingot khang ba kan don kata ka jing maintain ya kata administrative efficiency kam dei ban don ka jing carry forward ya ki posi of her kumbala ju long ak ni ki por adab te kadon lu ka bentang wasau ka bang ila ai jingmut chul government ni ong ba ya kani ka badai ka pha jong ki tribe ki badai ba jongi indigenous tribe jong ka state kam dei ban le sikiwei pada ki bamdei ki jenis tak pasti kumbar anong goro sikata ya benta jong goro ka polisi ka ongba ki bamdei ki garo ki bandang tang ya ban keren garo ki batip ya garo dusur garo kila ban sim bah ya kan ka benta jong goro tika ogani kalau bang ya bat kani ka resolution kari bende specifically tang ya ki indigenous tribe jong ka state ka jongi te ka ba ani pada ngila wanra ru ba kani ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector ru yang jongi ngila I like ti kijing ai jimut expert committee ka penengkong yang yai no daga population yai no daga population manu babon pa kini abon kita lada ka expert committee kam tre ban le unta kabar pada abi prapu persen ngin ya khudlang bat khasi jantia garo ya proportion based on merits tela dangi le kumta ka maintenance of administrative efficiency kumbar atho ka parawan jong SRP 1972 ngin bat eka kan tela dakim la ban le kumta ru teng nakale ngajongi kumbangi la ju yang na do sting banukang ba 100% ka riban wan no jong khasi jantia na mangi bun pat mangi kini kidi kilai tili ki jing ai jumut ka jongi sa kani ka expert committee ka next pada ka jing ai jumut ka jongi ka long ba ha ka SRP kat lai sepanjang kuar ngi bakato bayaka haki pos ki balai ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojing pia hene ugaro kasi jantia ulak ban
ya kun ba ya kene haka prabu persen ba tina kalian ga jongi ong bang i ka don kata ka migration of tribe from one area, from their area to the area jo kiwi pada lembah kan ka provision bemarain usang ai bi don kini ki shnong ki ba ha po upur sam jo khasi jentia ni la ya bun ba ki pai garo perlok ki jongi ru di namar bagi la yo kam haka district ba ha po upur sam jo khasi hills jo khasi te kiwan buai shnong kisa ti kan ka pensil no ya demografi kendian jong ka khasi jentia yo le si pada la ka ya sa kum ni haki por ki ban wan kan sa don ka jinga tungku le si ka ban wan ra ka jing ma ba te kumbang ni la ai jimut pada ya government gong ba ya ka prapu persen ki pos haki district level ki ba don hapok karo hills dei banyo betong karo ukasi unum dei banyo shathie but ya ka prapu persen ki pos ki barat ha ki district level ki ba hapok khasi jentia pada dei banyo betong khasi jentia kana bangin don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ikrang bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kim dei tang ki khasi de garur ki don krang ba kanum don ka jing ya so thu jela de ka jing fair chai ban riu la ka king la ban pen bai ban di market de ni lenti le se kan don ka jing so tonat hak sistem ki por ki ban wan ru te ka ba khaddo pada ngi ajimut ya ka expert committee ong ba ni tep ba ki don ki communities ki ba persya ya ka amendment ya ka SRP kumba la penmi daga sarkar lembaga ka expert committee na kata kadau ngi la ong ka expert committee yo kandon kata ka delay tactics nagi kattu katne ki community tang ban penslam mi ka kam jo expert committee te ngong ka expert committee gri ban sim kya bai ni ban ibu ka cikarpat ka expert committee ba ya ka ni ka kam ka dei ban pendep no mardor klaim da sim portan namar kumbang ya ka statement jong ka government ka statement jong ka expert committee kyong bakin hamle iwe district by district ki hable sim jingmut lut tengong yo kan ni ka slam kaya ka por marbang itip kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni ka capability ban ai jingmut halor ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee de ban don ka deadline ban pendep no namar kan ni ka jing angnut jong bon balang ki bala kemilenti la bun hosnap